Ki pulit SDRF ha ryngkat ki rangbah bad ki samla jong ki shnong ba marjan, ha ka por kumba 8 baje shiteng eiei jong ka sngi Saitjaiñ, ki la ïoh ban sei ïa kawei ka met ïap jong u rangbah uba la jah rngai napoh ka riat Rngaiñ na ka jingtwa jong utei u lum kaba la jia ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng. Hynrei kat haduh mynta ym pat shym la ithuh dur khmat ïa utei u rangbah. Hadien ba la ïoh ban sei ïa kane ka met ïap jong une u rangbah, na ka liang ki pulit SDRF ha ryngkat ki samla bad ki rangbah ki la hiar biang sha katei ka riat ban wad sa ïa kawei pat ka met kaba dang jah rngai. Kum ban kdew hangne ba ka jingtwa jong utei u lum Rngaiñ na ka jingshna surok ka la jia ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng, ha kaba ki ar tylli ki kali ki la shah ban ha ki maw ba kynthup ïa ka kali Sumo bad kawei ka kali rit kaba dei jong u rangbah shnong ka Wah Lyngkhat, ïa kaba la suba ba ki don arngut hapoh jong katei ka kali kaba la hap noh shapoh riat.